Habakran ikilat patai kubor u presiden ka New Trap Youth Council u baroi ku parsen ram ulepen pau ba ka jingtei ya ka jaka mani blai ka office terekam ka sarkar kalong pa persya ya ka ritisin syari. Ka baong ba ka india ka digari ka ba me syaliang inu inuru ha ka bedai ba ka jingat niam. Halor kania nakaliang u Deputy Inspector General ki pulit ka CBI branch Meghalaya u Pramod Kumar Manji. Ulepen syai ba kamdan kanu nu ka jingtmu banchna jaka mani blai. Yang kebarang sena menta ke datang ke community center ne ke mediation center na ke benta ki pat ba ki besyong basa hajan. Ke HYC ke lapadiang ya ke jing pensyai halor ke mediation center ndagi la mahamjor balada ke CBI ke penkelai ka syak jaka mane blai ke sengkan persya. UDIG ula kular bakania ke yang kanom kala syak jaka mane blai. Wala garukam sena ke ikum bakade ke jaka mane blai ke HYC ke ngej ke jing kular jong UDIG. Ndrai kaseng kalau ong bakan ya ibu dia nak kena kekam belar dan kejing kalah kejing kular kinsa syem degi wei pat kisenja man pha jing tho syaki bor ki bakam halor jing yo jing tip ko jong ni ba kadon ga jing sna yang ka kerja jaka ban mani blai hakani ka office jong ka CBI ka badon angni jadin bang yo ka jing tip ngil ai ka jing tho ban pan jing shai alor kata ka jing yo jing tip ko jong ni kum ju ru ban ong ye ki ban pan paw ye ki ba kanik lada kadon ka bakum kata ka jing sna ye ki bakum kita ki jaka mani blai thau mani blai ki badon angni hapo ang po office kalong persya ya kariti sensa jongka dari India namar ba ngilayo ngila puli ki judgment ko fair jongka Supreme Court jongki High Court ko fair be bokum juru la ning ipet ya kariti sensa jongka dari India kong ba kari India kadi kita secular republic lani kari ka kabomdon kanu kanu kajing ya sya aliang ni kanu kanu kaniam tilada kami kabakum kata ka temple hang ni hapo office jongka CBI kabadi gawe na ki tanak terikam jongka sarkar India lada kadon ka temple lani kadon kanu ka yung manible kapan pau ba kani ka office kamlong light lut shu lani kamdon shu kata ka secularism ka di nakaliang jong kaseng ngila pan pau wit kading persya pan ngila ongru ba ngila dawaru ba ka office jong CBI ka badon hangni kadiban ajing syai ngila up mentala situ yo tam ngim simlayo kanu ka jing syai mentala kasingi ngila awan banyak kendu ya uhe body page ya kani ka CBI office ka badon ni po mau yang bat ban ye kren markmat batu ban panjing syai luar kini kijing tip kijongi bat kijing pan bat kijing tho ya kijing tho kajongi nakaliang jong u DIG jong ka CBI office kebetulan hang ni bade head of branch jong ka CBI office kebetulan ni po mag yang ulah keren na kabasya yang i ba ka CBI office kebetulan hang ni kamdon ganu ganu kijing thu bante ya kata temple but loong ru ba kani building ka badon menta kadi kita community center but ka meditation center ya ki nong tre ki basyong basa hakini ki residential quarter ki badon hangni hapo hajan jong ka office hi but nakaliang jong kaseng ngila kren nakabasya ya uli he jong ki CBI hangni ban ong ba lada kadi ka meditation center kaseng kamdon kanu ka jing persya dai nang ni ahmad lada japat ba ka CBI lani ki nong tre jong ka CBI hangni ki sina lani ki pelong ya kakum kata kajaka mani blay dalay lay ru nginom sya ya kabakum kata ngilapan paw ru kabasay bangim day bangi persya ya kanu kanu kaniam lada pipet haki lada pipet bat ya kajingong kumbakalong ya po Meghalaya yang iong ba ki babun nangi kidik krista kamut pat ka sarkar jela kan sya ya borok ki police station ya borok ki office sarkar bantay ya kita ki yang mani hakmat jong ki office ke jong ki namar ka constitution hi jong kari India ka ong baka state lane ka sarkar kamde ban pen i ka jingya sya liang yanu ru ya kanu kaniam ya kanu ka bendri tikik mi lenti baka CBI ru kabade ka we na kita trikam jong ka sarkar India kamde ban bu ya kanu kadak hapo ka office trikam ka jong kala ni hapo campus ka jong ka ya kanu kadak ban pen i baka long kaya sya ya kanu kaniam kadi katai ka jing smo ka jong i dang kaliang jong DIG bade ru head of branch ka CBI ula pentip badula kular ingi ula ong ru dakitin ka basay bakani ka jaka kung makalong mantahi kamde kata ka temple lane ka mandir ka baki gisna ka ditang ka meditation center lane kata community center na kamanta kini ginong tre ki basyong basa kini ki residential quarter ki badon hang ni hi hapo campus jong CBI office bat ula kularu yangi bakal kanomdon kata ka jing tumu ban bu lane ban pelong ya kani ka jaka kum kata ka mani blay jongki nong tre ki badon hang ni hapo kani ka CBI office but lu residential quarter nakalian jong kaseng ilalet lu bantet ya kani ka jaka ban lek kli hi daladi kum bakalong hi mentang ilai i ya ka signboard ya ka belakho baka dei ka meditation center kam community hall jongki nong tre ki basyong basa hang ni bat ngingen ba kani ka jing kren ka jongi
bat uniu he jong CBI ki officer ki bedon lang hang tu un bat ialah ka jong ka khitien bat kanom don ka jing pen kelah hadin habut bat nakaliang jong ka sengin buat din ya kan kam ngin pet ngor ba balada ka don kata ka jing kelah ka jing ekren kumbala ekren mentah ka sengi bat kumbau lapan pa nakaliang jong ka sengin don ru sakiwe gila kilenti ban syem na marpa kumbang ong ipi mentang itang tho tang ka CBI office bat hakiwe ki bor ngidon ru yakiwe pat ki bor ki makham hajrong balada ngi iba ka CBI office ka pen kenya ki kendon lane ki jing betha ki bedon apo constitution jok India bat ki rai ki ba Supreme Court kala ai ki rai ki ba ki High Court ba fair ki la ai halor kani ka benta ka bomsha ya ki public premises lane ki public office banbu ya ki nu ki jakamani belai kambut nak liang jok seng ngi seshim ki la kelenti ban ujor sheki bor ki ba khama jrong knang ban penting kena baki office jong ka sarkar ki jaka jong ka sarkar la kalong jok sarkar India la kalong jok sarkar Meghalaya kim dai ban pen kle lane ban pen I baki ya sha liang lane kilong liang hakanu kanu kaca niam hakanu kanu kan niam kabadon hang dia por India